Hakasngi Kabaka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTONDA kalapenlong ya ka general meeting kata hakakat lighter uleber araja arpusan hapadeng kitrai bad kinong nya truck bad nya kren halor ki mat ki bakta ya ka kamai ka ji jongki kane ka association nalor ki wei pat ki rai ki bakongsan ki bakala shem hakate gasngi kala shem ru ya ka rai ban pendo ya ka jingket overload ya ki mar haki truck Habakran sikilat pathai kubor hakano pai sngi jong kat saut regular ber arja arpusan uba mos landar marngar u president ketika association ulaong baka jingshem jong association ya kaniga rai ka day namar babon sin habakit mar overload ki company ki im bat kum joru ki try truck henry habakot pat ki patba ki haban mat ya ki jing e Nalor kita ulaong ru baka daw ka baki haban kit overload ka day ru namar ka jing bam biang ka dor ka balabo da ka company bat kumta ula pentip bana ka liang ka association kanya keren bat ki company ban ai da ka dor ka babet ka babiang kenang babaro kenya imlang bat kanam kta yano ru to sakawi ngi ko ban ka jingrai jungi menin golong ba ngi men kum ka asion menin ha ka jinglang jongi khalai tarik ngi sim kum ni kum ka kunon ba menta ngila de brai ba khamtam na kanu ka company wa factory la dangi kit mar ngi ngin persabet ya ka jing pakit jubor overload ya kata ngile ban ngile hidamangi menta ban rai ban lada ngin pan ya ka dor ka ba biang ka ban imlang hanrei ban kit ya ka jing kit ka bolong overload dan ban kia nakaliang ka jongi ngin ya le ban ngile akan syai menin bang nginum tere nama ladang ikit overload mangi ladang ikit kia mangi company tu im tang bahabakut kemut ngingiru ngila ban im tang bahabakut lada jia kan no jing jia ka basusi kipat ba kin mat jing e magidon ki benta ki ba ngila kit mangi ya kamar dala kit ya kamar ka kali jongi ha ka jinglong kali kamla biang ka sakut apreng surok kamut upai ba barok uya sakut lo balik wat dawai balik jeu lagi hatru umlat syu banyak tena kali yang jongi mening la shim da kawai ka kumah ka jinglang jalan meeting ni khalai tering bang lerai lang kum ka kunun bang menta ngin ya le ba nginum tre ngin kentat ya ka jing pakit overload na kali yang jong anu company ba ka factory teng kalong kum ni kan ya keren jing sha menta ladang ong ip nuduk mene balai bing habiaki bangin hapan ya kador ka babiang lamat ong government rate bat kador ka babiang kat kum ka lenti Teng government rate pi ayangi kalenti ke bangiyat bangi kalong koram kabas new sebapalat mo kalenti ke mlong kumalong kini ki highway badai na po na ribhoy mo nang tina po bernihat syaduk syadam site mo te menta kamut kidon gi jaka gi bas new menta lada pi ai pi knyot yangi kador kit ke barit te ka bakut kamut kal ngihaban kit overload te lakit overload ka kali kas new kasurok kas new upai baru un jenjar mar ka jikit overload lelei ka khamjur gi marbam te bana ki ladangi kit overload ya ka marbam kemut kumbolong mental lelei kemut ba kalong ba ngatrai ka jingkiu jong ka dor le ka trai langai teng kemut ngi somon ong ba khanang ban yasuk langai borok khoi ngile rai ya kata bat ngila shim gum ka kanhun badai nang kanu ka district ru ngila shim lang kawai mu kum ka general meeting ba menta ngin yakran ya ka dor belong reasonable bat ngin yakran ru ya ka dor kat kum government rate kat kum ka jaka bangi lekin kenang ba kanong man ra jing e lang ya borok khoi company tu lolong kum penslur gain lada union ya ka dor kit te kenang ya ban ya kit bun Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam medon ka shop plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya